kublai ya pi barok mata kesngi ni puson ha ka kitab Leviticus hi tangba mata kesngi naka long ka ba arpuar dekat kat niau kat tra bat kat kendai kan pule utrai ula ong hau Moses to ong hau aram bat ki khun shinran jong u bat ha ki pat Israel baro haba uno ubana ka yeng u Israel ne ubawan syong tap ha Israel uterwa jen ai lada ban pendep ya lagi jing semai kular ne kum ka jen ai skubha ke ba uterwa thang ha utrai kenang ba enduk pidiang umasi kertong ne ulang berat ne ulang kusi ba uterwa udai ban long ushendrang batelem kani ka batai bat ka hikai yangi ar bat lightly eke kebening kong ujin terwa bangi terwa udai ban long ushendrang ubatelem ushendrang ubom thobria ushendrang ubom don jingduna ushendrang basoti kini kikendon gilong kiba deiban pendep haba lek ban terwa jin kenya hau try ublei haba terwa jin kenya hau try ublei ya kata ka jin terwa ni ai hakilendok Tengin pej ya kerkom lek terwa jongi iwe pe iwe haba ngilek ban mane ya utrai na kapanta ka jing side pop na kapanta ban yo jing isnei ban na kapanta ki jing temu paper ki jongi kajat jin terwa ayu ngira hato ngira ya jin terwa ka bakoi ka batelem hato lada ngira ya ka jing terwa ban ai sa utrai haba ngilek sheyeng mane lada ngi terwa da kapisa hato kata kapisa kaspa ka pau bangira ban terwa kadai kepa ngilayo da kepa ngi tresitom bat mi da ka apla jong ne da kepa ngi labam kelok ne da kepa ngi labam sap ne da kepa ngi latu ne da kepa ngi la yo da kepa ngi le da ka buit sianti haba ong batlem ka bamut bangi ra jin terwa da ka pisa ngi dei ban ra ya kata ka ba telem ka bakut ka bombit tenget ka bangi la yo leng ba ka jing ka mai ka ji jongi kat nungut na pedeng jongi ni lai sing mane dan ni ai ki jing ken siau ben kersian ya ka balang ni kino ki jing no senyang bengi no ka balang bengi la ai nak sep la jong ha kapurlen ngiju don berbor kajing ken siau porlen kapamut dakaba ngilen lade dakaba ngi kentia de nakaba subu ngajumlin ban pam do de ha kapurlen nga kendia no nakabam do de ya katu kapisa kaba ngaladei ban lut hakaba ngathiet do nga ino ya katu kaju kador jong kador sibu sikilo laju bam de ya kador jong katu ngapu te mo kata kate kapa mi nakajing tresitom jonga nakajing len lade jonga kata ajing kersio porlen neki wepat haba ngi kersan ngi no senyang sya kapalang hato ngalano nakapatam nakabanga siyo a klem da tresitom nakabanga situ nena nakabanga situ haubuit bantu yo pisa ne nakabanga sim nga bu o dor ke barem ya kiwei tengine perkat pa lada ngim siam lale da kabahok bat ngim siam la terwa da jin terwa ka bakoi ba ka batlem ngin haban pen kalano ya ka donot jangi haba ngi terwa nadu ka donot
Te nakane kadau u Jisu u batai ya kane da ka ba u kudau ya ka wei ka long keme ka ba duk haba ki briu paro kha ki la le ban ai jing terwa sngop ha shaka tempel pat la yu I ya ka wei ka long keme ka wei ka ru kan thei ka ba ai lut kat ya ka ba kala bandan ban im bat u Jisu ulai ro ya kane kadege jing kai yang I we pe we haba ngi ai ngi ban ai nadu kada nuot bat ka man sim jangi haba ngi ai ngi thau shau trai kem ju haba ngi arab lem ya ki baduk ki batoy ngi ai nadu kada nuot om ban ai khnang ba ngi dubla ban tu khana ba ya ita ngalayo ban yarap kani ka jing terwa biakum kani ublei unong pediang sengau ha nang tak baar unong terwa ru ude benlong ubah khoi kabamut uleng dok soblei ude benlong ubah khoi uban terwa ya kani jing kinya bagi pat riunget kile ban ai jin terwa uneru ude benlong ubah khoi ubah telem ushendrang pandai nak kani katau om semla syak hapo kabalang Katolik ba ki riu ba ki kentei ki long kentei ba ki du long ki priest ki lendok padai tang ya ki senrang la syak dan ni din nak kena kata kanong rem kadon ha kitab Leviticus haba kabatai sai sapan ki khon ki jong u Aaron ki khon senrang jong u Aaron om sebla ong khon kentei jong u Aaron ikut kentei isi yo banta nakata ka jinterwa ka bakhui ka badai nak banta ki lebi bat ki khun ki kti bat ki tengah ki jongki ade om ban long lendok kane kade ka ba balang Katolik keempat hadu mentaru nomor ba ujisu ulalong nak jaj benriu Israel nak jaj benriu Jew lani Hebrew bat kumta ka yai ka jing praktis ha kabalang Katolik ru nomor ba kapteng ya kabau Jisu u ula mi bat lakhaya u lamba kata ka jai benriu nomor kata dei nak ni kata nomor ba uleng do ude benlong ba khoi haba u pen kentang lenu terwajin kenya dei nak ni kata ya uleng do la pen kentang dei nomor kata uleng do u compare na kiwepat kimla ban kinya nomor ba om sem la pen kentang bat ban hapareng ilaban pen pau bha ngidon artil kiktin ordination and consecration om dei kileng do om dei tang ordination rei ya kileng do kadon ru ka consecration terima kata kini ki artili kicing pen slek kidon terima kata ki wepat ki bom don yakine ki riti nyam man pen khamti ya ka jing long leng do pateng la pateng kimla ban pen long ya utu kpu ba la terwa hau ba leng ba utu kpu ki pat dunge ki terwa ya ka jing terwa kenya hau blei leng ba jong tu leng do so blei ude ban long ubakoi bat utu kpu u kelalong sisa u Jisu nomor ba ki pentrikam ya kata kai bor palai opateng lamba jeng mensibokoi lamba jengka ministry ba Jisu wala seng ulabu nomor kata kini kipen kidi banlong kipaya lamengi sya kajing tibha ya kepangi le terwa jingknya namar kano kepa day dan kepa yo pendai ha ka lor ke jong kaduan ne ya kaduan kidi banlong ki bakoi kemuat ke jin terwa ni banlong bakoi padul ndo patrwa de banlong bakoi de na ke kadau sadon ke jing pen kentang lendo soble ke jing pen slek yaki daka umpnian namar kata to kano ko para ladang ngim sem lari khoi ya
leneng em syola sumar kuy ya ke jing turwa leneng ki kam ki jam pangile ngi habban kelak pemut hagan ke por mar kata ngi de ban long ki pa kuy ki jing turwa jing long ki pa kuy namar u blei u long u pa kuy mar try blei wang nga long u pa kuy de piru pi de ban long ki pa kuy ki jing turwa ki dong ki ban long ki pa kuy pat ki ba klem top ria do try u nyara pengi lo pa mun sim pa kuy bangin nyai long ki pa kuy habangi terwai ki jing kinya pakai jing terwa ke bangi terwaru ke di ban long ki pa kuy ani ro you try Jesus Christ